Ka kam kaba phylla tam ka la jia ha ka jinghap noh ka liengsuiñ naba baroh ki 242 ngut kiba don hapoh jong katei ka aeroplane Air India kaba la hap noh tang da ki second, hynrei la don uwei pat na ki uba la lait im. Hato ka seat 11A ka dei ka jaka kaba shngaiñ tam ha ka liengsuiñ, kaei kaba ki riewshemphang ki la ong shaphang ka jinglait im jong uwei na kiba don hapoh jong katei ka liengsuiñ kaba la hap noh? Uwei u nongleit nongwan ha ka liengsuiñ Air India Flight 171, uba dei tang ma u hi marwei uba la lait im hadien ba katei ka liengsuiñ ka la hap ha Ahmedabad ha kaba sdang jong kane ka taïew, ha kaba ka la long kawei na ki jingjia kaba shyrkhei tam ha ki liengsuiñ hapoh ka ri India. U Vivash Kumar Ramesh, uba dei trai napoh ka ri India uba la shong la sah hapoh ri Bilat, uba shong ha ka seat 11A ha ka liengsuiñ Boeing Dreamliner kaba la hap hadien katto katne second ba ka la kiew ba thmu ban leit sha London Gatwick Airport na Sardar Vallabhbhai Patel International Airport ha ka sngi Balang mynta ka taïew. Katba ki 229 ngut ki nongleit nongwan ki la ïap noh, nangta ar ngut ki pilot bad ki nongtrei jong ka liengsuiñ ki la khlad noh ha katei ka jinghap noh jong ka liengsuiñ Air India. Utei u nongkhaïi uba la don 40 snem ka rta u la ïoh ban lait im tang ma u hi marwei na baroh kiba don hapoh jong katei ka liengsuiñ. Da kaba phong da ka jaiñ kaba la rkhiang snam, u la paw kumba u la lyngngoh bad u la shah thang. Ngam tip kumno nga la lait im na ka da kaba im. Shipor nga la pyrkhat ba nga la jan ïap, hynrei ynda nga la plie ïa ki khmat jong nga, nga la ïohi ba nga la im. Bad nga la plie ïa ka seat belt jong nga bad nga la mih noh nangta. Ki nongpynïaid liengsuiñ bad kiba ha ïing ha sem ki la ïap lut, baroh ki la ïap ha khmat jong nga, u la bynrap. Ka jinglait im jong u Ramesh ka long shisha ka kambah, hynrei ka jaka shong jong u kaba don hajan ka jaka mih kyrkieh ka la wanrah ruh ïa ki jingkylli hato ki don ne em ki jaka shong kiba shngaiñ ha ka liengsuiñ. Ha ka jingkheiñ jingdiah ki don ki jaka shong kiba shngaiñ ha ka liengsuiñ. Nga pyrkhat lada nga kynmaw bha ki jingkheiñ jingdiah halor ki jingshah tynrah bad hap liengsuiñ ha kiba bun ki snem ki pyni ba ki jaka shong kiba don ha ka bynta ba sha jngai ne kiba don ha khmat eh ki kham shngaiñ ban ïa ki jaka shong kiba don hapdeng, ong u riewshemphang ha ka liang ka liengsuiñ, u Angad Singh. Kata ka paw shai ba kam shym la long kumta ha ka jinghap liengsuiñ ha Ahmedabad, la ong u Mister Singh. Ka jaka shong seat 11A ka don hapdeng tang hashwa ka wing. Ka kyntien jingphylla ka treikam hangne. Ym don da kumwei pat ka kyntien na ka bynta jong ka. Ka jaka shong 11A ha ka AI 171 la buh ha ka lain ba nyngkong jong ka kyrdan economy bad hajan ki jaka mih ba kyrkieh ha ka liang kadiang. U la bynrap haba pyrkhat ïa kaei kaba ngi la ïohi, ka jingbthei ding, ka jingheh jong ka jingshah pynjulor jong ka liengsuiñ bad ki jingtei kiba don ha madan. Kane ka dei ka jingjia kaba pura, ka jingkyrkhu kaba na jrong. Haba la kylli hato u la hiar ha ka hostel, u Ramesh u la ong em, nga la kham jan sha madan, ka mala ba shapoh ha kaba ka don ka jaka. Kumta nga la mih na katei ka jaka, ka kynroh ïing kaba don ha ka liang pyrshah, bad ngam tharai ba don mano mano ba lah ban mih sha kata ka lynti. Katkum ki riewshemphang ki la ong ba ki liengsuiñ ki ïapher bha ha ka jingpynbeit ïa ki jaka shong, ki jingshah tynrah bad ki jinghap ki long kiba kyrpang, bad ka jingim bunsien ka shong ha ka jingïaleh kaba jylliew jong kiei kiei. Kawei pa kawei ka jingjia aksiden jong ki liengsuiñ ka ïapher bad ym lah ban ïathuh lypa ïa ka jinglah ban im katkum ka jaka shong, la ong u Michael Fox uba dei u director jong ka Flight Safety Foundation, ka seng trei mon sngewbha kaba don hapoh ka ri Amerika.